Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Ka jing syak tengan ke berkelamput sengi jong chairman ke Green Tech Foundation ubak bantu don nongalang mentah kelaya syak sengi ke pasan. Hendra pedang ke jing syak tengan kelami ke jing syak pentok berialing bagi rinsan social media ki bakam bagani ke jing ki jong Green Tech kedi nak daw ke jing syak beram bat ke jing panjing ken nak sorkar bala ai jing arab ye ki ling bagi prime Meghalaya. General Secretary jong Green Tech Foundation uba ritre lingdo ulaong baga de jing penthok bria bat kijing keno kadai beklam nongrim Henry kijing yok pisa nak sorkar kadai ling ba kijing kop ke baka sorkar hiklawan ra ya ka bak legit de project jong Green Tech kum ko way ni project kabla bit benyo ya kijing arab bat ling ba ke helu Meghalaya ru ke Green Tech klasha ajit kum ke best green influenza Hindi uloong bala da ka sorkar ka sungo bagi tagi jingarap jongka kidi kiram ke Green Tech ke kloy ben paino ya kata ka pisa bagi yo na ka sorkar. Aku nengkong minta kasih ke singi ke basan jong jing syak tengan ke jong chairman jongi ke baklam bopor. Te nginang iru baki ladon kat tu kat ni ke jing pensapriang lembah ke social media ban bentok beria let's say Yang chairman jongi bat kham tam ya Green Tech Foundation. Kum ban chipun syai segi pajba nong song senong baro ke Green Tech Foundation ni kum kawe na kita ki kenhun ki betray ka mai mariang kadon bon ki sap ki ban penuan rak kita ki rukom perkhat themai ha ka rukom ban penbha penmiat ya ka mai mariang. Te kum si benta na kita hi ka foundation kala rung ha kata ka competition mo ka jong ka prime na benta kita ki top 50 ki belak ban syak shortlist bagi don em yang kata ka idea ka bagi lak ban pentrekam sega foundation ru kara yang kata ka idea jongka lembau chairman jongi bat ujob yang kata ka idea ka jong uban pentemai ban pen recycle itu ka papers kuma PPE aku tu ka ki circulation kan te kani ke bro kadai hi tangka jeng pentok beria yau chairman jongi namar nadu ka benengkong hing iba ka sarkar jela lembau chief minister ulap persang banyalam bakla hi pajba handai namar bangi scam kanong rem idon ki sabut ki satar ki sakhi ki basai ki bak kedau syai syai ka hok ka jing sisa kimla daw su ban pen phai ni ayangi handai da menta pat ki sedang pat ban pendon kam sadakum kane ka buj ka badai ka buj ka jong ubaman ban pentho bria pat bat ban personally attack ya chairman jongi ubrang dan hapeng ka jing sya jing it klambu por Tapi bah kita ki competition let's say kidai kiram the one sim no ka foundation ka long kala bakloy ban ai no ya ka tuka competition ka prize lengkat ba ka certificate namar ka GTF kum ka foundation kala job ru menakan ni ka best green influencer lengba ka Hello Meghalaya tetapi sngow ba kita ki jing job jong ka foundation bat ki jono jongno pi kenya ki ba kidai kiram the one sim no nilong ki blak loy ban pen phai ro menta pi ong ita isan pho hajar kan mau tu husiar ko pajba ba ka san pho hajar kata cash prize ka baki ki kan tho ang tu kadai ka ba kini ki high level ki penlut tang hapo simit ada ki sngo khia sha ita isan pho hajar to wan sim no kani kam de ke tendai ka tang ka buj ban pen telot ya kan ka jing yakhi ka jongi bat sai sin ru ban yalam paklai hi pajba nga kentu ki pajba baro pakin long husiar hakum kan kapor namar ki don ki bon ki baki kin persang ban pentho bria ya ka foundation bat khamtam yu chairman jongi bran hapeng ka jing sya jingit klambo por bat sakaweru haba ka foundation galai ya ka tu ka jing pen circulate jong ka tu ka fake news ngila banong mo ngila wat jing tip nasni satai bat ngila subahi bat ngi suthu iba ngi ithu ita manu iba pen circulate ya kani hendrai ngi dang apat ya ka confirmation bat ondang ila confirm ngin sa file ya ka FIR lengba ka defamation case